Kinong lai nong wan na kaleng ki jaka ki bathmu ban hiar shanong ba Guwahati ki lahap an man ika jing so asat ka bashir khai tang namar ka jing dheng kali ka bajune palat phoganta kata Naduh usurok ba national highway arpinyo na Jorabad terter shadu Khanapara bat kani ka jing dheng kali kala jus dang Naduh ka por shibaji hadu bandamiet hapa wat jing tep halor kani ka jing dheng kali ka bajur usurok ba national highway arpinyo ka bala penso asat om tangi kinong let nong wan Henry wat yikitu ki bajulet sha sumar shanong ba Guwahati ki khena pule but wat ki babe trei lalap bagi bor ka National Highway Authority of India na Assam kelas dang ban Maramot ya usurok ba da ka bakhlongi ki nala ki bahe bat ru iki banta usurok ba bat ki jus dang ban Maramot ru Naduh ka por no phaisngi nakaliang katuk ani ngot kinong nya kali ki baju em jak po da ka pakamai kali ki lapan pau ya ka jingdo nong ka bakrau namar baki hap ban chu sakut hakate ka jing dheng kali kapala ne menta kompasaus ngi ai namar ka jing Maramot ya usurok ba kapala kta lut ya baro kinong let nong wan